sakawai pat ka jing kena kalong kane ka sorkar kamle ngila demand ya ka ILP ka jing ang nut jong pai ba kadai banyo ya ka inner line permit pai ba nga ong ipi lada kadai ka bor jong ka state government ban declare ya ka ILP naduh ka MDA I ka kabinet kan jindala declare bala ai ya ka ILP Henry ka bor ka syong haka central government but hadu menta ka central government kampat menjur jadi ni tak kadaw bangimpat yo ya ka ILP teban keno bakadai ka MDA bakadai ka NPP kata kalong ke babaklang